State Commission for Protection of Child Rights Dangshan Kratho Shaboro ki Deputy Commissioner ji Khatwai Teligi District Jokajala Banpenti Kana Baki Kinaret Kimde Satya Bandan Benta Hakinu Kinu program Jingaki Karkum Kajetu Jonga Chairperson Child Right Ikomina Khargongor Ilong Baga National Commission for Protection of Child Rights Kalabatha Iki Banpenti Kana Baki Kina Kimde Satya Bandan Benta Hakinu Kinu Jajaki Logatai Long Ru Baki Kina Kimde Bandan Benta War Haki Rally Jonki Sang San Perthai Hoi katun dei kalawan ka ruling na ka Supreme Court ru nang tanang NCPCR ru ngilayo ka direction hi ba ambit ban syai ki kena apa kat prasnem kin le hakinu ki rally imdei tam agitation ki laben long ki rallies ba ki pendon kam ki political parties ru ting aba pipet mo ngiru ngi siape ki TV ki kena ki sya ra ki placards mo ki kena badang license sausnem ki placards ba tho lai phujat ti kabok ka jingkili yangi ba hato kini ki kena ba pliki sung tho ne em ya ka jingmut ba bakira gi ti placards mo te kalong ba we should not use children's skin ya ka jing bha jongki umdei ba ong ba ngi persya e kanu ka jingle mo ka ki seng bhalang ki ko aben wan rai ka jingkala ka imlang salang ngi sung tho e kata mo tang ba ka wei ngi di sung tho ba kini ki kena ki danglung. We should not involve them hakinu ki jing ja kum kini ba kala benwan ka jing sosi ru kala benwan ha ka jing khlut ja jing e ka jing kawang mau ka ni ka te kan effect gi khna te mandu bin chime ka responsibility kini mo kumbangi I ka to ka Delhi Shahin Bagh yu ba ki protest sang to ru ki alam di ki kulung khna ha to kam khata ki ka jing puli jong ki ka bam ka di ka thia ka dem te for that reason kin ngi ong ba ha ba ngi ong ngi yatre ka jing bha ngi ai jing dai ki khna te kini ru ki kun thup lang kin hati kini ki rallies kin bangi dei ben long very sensitive but ngim dei ben pen yalam baklai gi khna kin kadi ka tai kin ka jingmut jong ka ain ru kin ngala pha ya ki DC bar khot men hakani da ka city sundon hi ban num sha ye ki khna bakin pin mi in a school ne nang nuru bakin ya ye ki hi agitations but ngakremen baki DC ru tharai ki la pha hi ye ki different authorities bakin le ki kam kin Hagaju Kapor, Ikong IS Raptha Program Manager Jung State Child Protection Society, Ilong Bagajing Manai Gikina, Banishim Benta Hakum Kite Jaki, Kalong na Kabu Ahmad, Yo Kami Kanugano Gajingja, Kabam Snotanat Yaki, Kalong Ru, Bakino Kibrio, Niki Kinhun, Kibapinan Kam, Kinaret, Hakite Gikam, Kingaraka Kindon, Kabaprapulai, Kolos Kabar, Jonka Juvenile Justice Act, Kabala, Bangat Shong Along, Nyosnam, Barkakuna, Kabasan Laktinka. Hakapede Bakini Kijimpan Kam Baklai Kikana. Hakini ki agitation lani kini ki protest mo ke bangi yo I menta haka emlang ka salang jongi ki bun ki jing yakhi da kini ki seng bahalang rek wei de ne ma hapo ka an hirula tho haka section prapulai ba ong ba omla ban pendon baka pendon kam baklai kini ki khna malada pendon kam bakla hale se kandon kanu ke jing yakhi ka bakham jur kila ban mensaw kila ban kila ban ja kanu ka basosi aki tana kata kadaw ka an ka perking ba omla ban pendan kam bakla yaki hak wei de hakinu ki jing yakhi haka imlang ka salang